Kane signboard ka balatho berpatai pangjong Lum Kyllang latho ka in English. Adin ka jing ya lenti ka ba kham chingai bha mantang la poi hang ne janu Kyllang Rock ni ong mo Lum Kyllang pe to lai te Lum Kyllang te yeng tingir sim ya kane lenti ban ya to ban poi cha te ya mantang ini ya na kane lenti ka don artli lenti ka we na room ka bai ka we na neng kane ka bang ya manta ajang ya tang ne tang ban yo ring video na do na try jongu Lum Kyllang kaban kiu Lum Kyllang se te ka don pat ka we na neng nang ne te ya mantang ini le shine room kan dia te hadin ka tong in saya phai pat shedin te ngin sim da ka bai pat lenti ban poi sha Lum Kyllang kasurok te ka biang ba namarwat mangi ki bawan tang da skutiro kam da sitom than kam da simpore ki chakaro ga bai tinat mantang ila jan poi ha do na try te manta ne ngila kiu shalor jong Lum Kyllang ila poi ha po kane ka klau ka badon ha happening jong ne Lum Kyllang mantang i ya ki jarang ne sejrong kila pensiona ya kelenti ba ki beri ko wan kiu sini kan suk te don ro ki benta ya ka ba kila sina pan wandor da ki mau kila or chrong ya kine ki mau ban sina ki mau kun don ban yo kiu site sha lor tam ya ki turis ki wan jingai but kanang bakin la ban kiu daga jing suk ban poi ha lor jong tau lom pi ki bon kine ki mau kun don re ka lapan suk yang iro ki bawan pe jong ne te kila maham roba ngimde re ban chubret pathar ya ki plastik ne man le je bosh ne mentang ne ngila poi kum ba siteng riat mo pi ki to long sitem stay te ki banta stay kila shina ka we ka yeng long ban shu thong shong thai ibru ni pe te teng ape ni pe lo her stage jrong Lum Kyllang pe pe kum ne long kum ub nai ani jing bon teng ap chene te chapo mentang nang don tang siteng jong ne Lum Kyllang mat kiu no stay ban pono sha clear jong Lum Kyllang ki to kete ki them kil ho ki don chawa te sharum ki yang breu ki don sa te mentang don ha lor jong ne way hang ne don so to way ba kham hang te ki don artli hang te ki don kinja ba them hang to don kan ti ban yai kum ne chene don ko ben ti ban kiu se te chrom te kine ki them kil ho chene kane ken ba ke ru tum men ki sai ong ba ki lom ki wa ki them ba ju chong ki puri blai phi ka jing tenar ki chaka ki te kilin ti bangi wan mentan wan te kilin ti ba wan nang te mentan ngi kon kiu chene menta chene phi kine kil o chene ki bi tenar sto nama syong ba ka sngi ka wan nang te menta ka long dom kniat nak te kaliang to yai kum to nang to gain sngi tun nat jing be air halor ne Lum Kyllang pe ki te kilin khak ba ki don te sha room stay to